ba ngikhat ya ni ka press conference na kaliang jong ka NPYF ka team jong hi barok koi kadai halor bang yo I ha ka lat pathai ko bor ha ki print media bat ha ki digital media paper ba kalami ka issue ka ba kadon ka party na po West Bengal ka All India Trinamool Congress ka bala kamtrai ya ka ba la ries ya kane ka issue ka lawan ra ya kane ka issue hapo parliament te kniat na kaliang jong ni ka NPYF ni sngo ba ni suthu ba kadai ka snam jong ka election ka ban wan mentah ni snam ajar phulai ki party ba phero kin shim kabu ban penyonong ya ka party la jong hanrei ni na ka NPYF ni skwa ban batai ki kniat namar ba ka jing kwa ban perung ya ketien khasi bat garo ha ka khne bapra kamdei haune usnam arjar arpoar las dang ya ka jing kwa ban perung ya ka ketien khasi bat garo nadu usnam khandai spa khandai poar ha ka ba kila itu ya ka ketien manipuri ha ka to ka por de nang tu ba kila itu ya ketien manipuri ha po ka 8 schedule de nang tu ka ba kasami kata ka jing sawa naki pajba nong song jong ka state jongi ba ki kwa ban itu ya ka ketien khasi bat garo ngasngo ban ai khuble ya ka khasi author society kadai ka wei ka ba kala yalam khamat nadu ningkong ya kane kamat bat kumta ka jingya lenti jong ka por labun ki political party ki palai don benta hakane ka mat bat hadin ba ka NDFB hang thi po bodo area ti bodoland kila le ka arms yong ki kila surrender ngi sothu ba house nam arja arpau wat ka tin bodo ru jong ki kila shan kluit haka it schedule te nakalian jong ki NPYF ni kwa ban penpau ya ka jing songu ya baro ki belaya don benta ban penkongu ya kini kitin bat khamtam ki bana ka state jongi ki ba la bun snam kilaya kilaya le ban itu no ya ketien khasi bat garo hapo ka khnet ka bapra jong ka constitution jong kari India bat ka ba sultanat kalong ba nakaliang jong ki MP badan buram jongi nadu I madam Agatha Sangma ila ries ya kane ka parliament nakapor sa kapor bat kumju I MP jong ka Raja Sabha balongru I president jong ka I madam Agatha Sangma ila ries ya kane ka parliament nakapor sa kapor bat kumju I MP jong ka Raja Sabha balongru I president jong ka party jongi hangne po Meghalaya State Unit I Dr. Kharlukhi mairu ila ries nakapor sa kapor po ka parliament bat ngyo I bahakine ki khniat sngi ladon ki MP na po jong ka Trinamool Congress ru ki blaris ya kane issue nyai kuble ya baro ki baydon ya kane ka mensiam ban contribute syakane ka state jongi namar kane kamat ban itu ya ka ketien khasi bat garo kadai kamat ka bang idai ban bu ya ka politik syarut kadai kamat ka ba kongsan namanta iwei pa iwei I nongsong snong jong ka ri khasi janja garo hi barokoi jong ka Meghalaya hi barokoi te kane kadai ke ka ba ni kwa ban penpau henrei ni sothu bakala don ka jinga tai parliament henrei nakaliang jong ka NPYF ni kerpat ya barok ki political party bakin support ya kane kamat bat kumjuru ni ai kuble ya ka sarkar ka ba lalam khmat da ka NPP bakala la ban pass ya ka resolution hapo assembly ban pha ka government of India ban ithun oy ka tien khasi bat garo ha ka khnet bapra bat nganget ba da kane jing bodien jong kane ka sarkar MDA yo I bau so ula nang jan yo I bakila sang keren ka parliament wat ki MP ki bam de nang ne ka jela jong I wat ki MP ki bam nang ban keren ketien khasi garo ru kila sedang ban ya don lang ban ya no senyang ha kane ka benta ni so ban ai khublei yo chief minister yo deputy chief minister namar ba kila ra sundan ka resolution ban penkongo ya ka sarkar kemi bat ni nakalian jong ka NPYF ni kermen bahawat wala kilaya tai po parliament rengi kerman ba kin snano da ka bill sendan kang bakan long anyo ba ni itu no ya ka ketien khasi bat garo ha ka khnet bapra
Hoi namar ba phi ke ga jigong junga kalong ba ni so thu ba ka All India Trinamool Congress karang thumai ha pok state jongi te kadi kala jongki hi ba kin persyang ban le politics ya ne benta rei ni so thu shai ba kani amdi re bala aris dang de ki MP jong ke AITC ya ne kamat ya kani ka mat ka badai sipang kani ka ktien ka thli jongi ki khasi bagaro la ris de ki MP jong baro artli ki house na lok sabha ru na raja sabha ru ki MP ki ba Dana Poka National People's Party but ka MDA government hi kala ra ka resolution apo state assembly ban pen ko ngu ya ka government of India ban ithu no ikini ki ktien ke te ko bang yo I balik ngong bakin le politics ki ong ba la thau history baka national party kala keren na menta ka state ke jongi rai ka National People's Party ru ngatrai baro kitip ba kadai ka national party te la itu da election commission juga ri India ngai wei legislator jong ka TMC ong kala la thau history tambang nakalian jongi ngi sotu ba try ki diban pet ya ka election commission of India notification ba kino ki political party bla itu as national party bat kata te ngi tipsha ba ka NPP ka dai ka wei ka bla rung hapo ka list ba ka la itu ya ka kum ka national party